Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro penampik bati CTV ni penang sebai pi Shiki Khubor hakimat kimat. Ina pasha mentashi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Hakawai ni kijingja ka basngausi, kawai ka yeng ka badan hakinshi mauti jrong kala inkong khan. Hadian ba ka ding ka bakalang kala bamdu yaka. Kani ka jingja kala ja haka step perngap jong ka khat khandai Tarik Jylliew aza pesan kumba hakapor arshting stem. But yakani ka yeng along try da ka kong medalin dakhar, but la sa apat hakani ka yeng da ka khun jong ka kong lawan suk dakhar. Ki nong shong shnong ka Karbi na West Karbi Anglong District Assam. Haka khat khandai Tarik Jylliew aza pesan. Kilawan ra da ki pu shilum ban lur biang ya ulum penthor bahap hapo put usam jong ka shnong lapangap jong ka West Chanti Hills District. Haba pentip halo kanika jingja u wahet snong kalapangam uba Damon Milingdo ulai thu ba ki yakinong shongnong Karbi asenran lang daki nongyalam jongka Karbi Students Association bat ki pulit ka Jylla Assam. Karibhoi District Yoga Sada Sports Association haringkat ka jingan lang bat ka yoga cell jong Karibhoi College haka arpho Tarik Jylliew aza pesan. Kila rakhi ya ke International Yoga Day hapelau jongka college ta ka jingsa khilang jongka Additional Deputy Commissioner Karibhoi District ka Ayushi Pradhan ka Balongkum ka Kongsan ka District Social Welfare Officer ka Kong N Fairly Nita Sun ka Principal jongka Karibhoi College ka Kong Elizabeth Kharkongor u District Youth Officer of Mera Uba Bharat u Michael Mead ki nohikai bat ki samla puli jongka ni ka college. Khubor penya jong ka school ba North Eastern Hill University hau kurwo bala pha shikila Pyrthei Khubor haka arpho Tarik Jylliew aza pesan. Kila pentip ba haka bayade perka kes jong Professor N Saha katkum ki rule but regulation la suspend u hadin baula sha set along hadu sapu prakanta hadin ka jing sha kem haka Central Bureau of Investigation. Kibahayang asam kimpalap din satya ya uba kalastron balaja ngai naduk ka khatway Tarik Jylliew arza pesan ha umran Ribhoi District kat ba dang lek penci harut surok ba National Highway 6 anda poi hakashnong umran hadin balawan phai nakabalik bu ya ka kurim ka ba Armet Haganish Das Hospital Shillong ki shakrinyam hapo kara jowai kenthum nadu udoloi pator langdo sangot ki kinyi jongki prakur prakmai rengkat ki wahe wasian karat haka khat khandai Tarik Jylliew klami hakmat ka yau ka sim ban pendam ya ka letniam ka bai moklo kalong kami ya ka balatip kerteng kum ka priya khongstia ka bana ka shnong umyu tmar kala shapin yam ha ulok jongka u Donald Sutton u bana ka shnong milli maupanthi ha bana jemmang ya ka ba ya ka Tarik amshem la tip tikna henry ki traying jongka yeng ka ba ki sawai kila lap ya ka ni haka laipo Tarik jemmang arza pesan. Kat kum ka jingathu SP laong baki pulit kelayalam ya ka kunhun jong forensic bat kum juru yiki ksau sma hakate ka jaka ya ka balalap ya mau ba ula lenthau ya la ka jong kalong bat ula plaru ba ula penyap ya ka da ka ba bom da umau ubaki pulit kelayok kurum. Hadin baladat ban penyam ula kelan ya ka met jong ka ha blanket bat ula I hakate hi ka yeng baki sawai nongra nong lumbre. U Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District uba Vivek Siem uloong bakadaw jong ka jingpenyap jong ulok ya lakalok hanongra kadai namar ba ulok udon ka jing subas new bakalok jong u kadon jingade shawai uloong ru bawla penyap ya ka hakapor minmien hadien baklami ka jinga ka jia hapdeng jongki hadien ba la sapriang ki Khubor ba ka Sonam Raghuvanshi ki samut ki palok jongka ki yo bam ha phatong kilat Pyrthei Khubor kila kali na Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek Siem IPS ba hatu kani kadi jing shisha ni em bala ai bam bahaya ki hapatong uba Vivek Siem uloong ba la ai ki daka bam kum ba julong lem ya baro kata kaja udai baduchur kayeng bishar kala ai por sa arski ki pulit bikin tokit benya ya ka Sonam Raghuvanshi bat yo Raj Kushwaha katba ya ki langot pan katau Anand Kurmi u Akash Rajput bat u Vishal Chauhan kindon khatsausngi ha judicial custody. Ka Office Custom North Eastern Region haka khat Tarik Jylliew arza pesan kala yo bat grup yaki dawai kuli methamphetamine bat yo drug heroin pasongdor lipo point khat nyok lurtingka hagi lai tali ki jingkhanra bat laingot ki brio ba suba ba ki snar khai drugs kila shakam hagani klip mat pat ine pha shi Khubor na Kylleng ki benta jongkari
Ka Directorate of Revenue Intelligence kala yok kem ya ka wake kan thei ka bade ka nong shong shnong jongkari Nigeria ban na ka met jongka la yok ban kurup ya udrok suba shongdor ku masan klur tingka kat ba kadang kiu da ka boss na Delhi ban lecha Mumbai. Ka DRI kala pentip ba ka jing yok kem ya ka dir kan thei nong Nigeria kalong kat kum ka jing yok jing tim ka babnia na kitnat sentian ba ka don ka wake brio ka bara ya udroks ban pinpoi sham Mumbai. Pratap Chandra Sarangi belong MP ke BJP but Menteri Berim ke Sarkar India ha ka jingnet jengok kendit ya ka Bograi Police Station ha Balasore District ula pelat im ya we ubriu ubala syaset along da ka basyate kenjri la arski kenthi ha thanan. Menteri Ramba Adu Karin Narendra Modi unsalit jengok arski kenthi ya ka Bihar, Odisha bat ka Jylla Andhra Pradesh. Nadu ka singit hok diang man pli pat ba ya ki katu kat ni ki project bat bane shimandaru ha ka jingkilan met yoga kum shibenta ka jingrakhi ya ka International Day of Yoga. Menteri Ramba Adu Karin Narendra Modi ha ka singit hok diang ula ai kublei ya ka President Draupadi Murmu ha ka singit kha jongka. Ha ka jing tho bla penmi ha ka rinsan ex Modi ula ai kublei kitbok kitreng ya ka Murmu bakanang yo ya ka met ka bakoi ka bakhia ban yalam yiki million wat kinong shong shnong ha ka ri India hi borok away. Rahul Gandhi ubelong MP jong kaseng Congress ubelong ru nong yalam jong Kylleng Persha Lok Sabha. Ha ka singi palai ula ai kublei yo Menteri Ramba Adu Karin Narendra Modi ubala pha yo kurwo ai kublei ha ka lungkhu ski kha ka basan pesan snap. Hadin balami ka kaipot ka bakno ba arngot kinong trei lingsun ki bala slam jong ka Air India kila sha bekam namar ba kila kentat man pinkala ya ka jing kren jongki halor ka jingthun ha ka jingkhang jong ka lingsun Boeing 787 Dreamliner house nam arata apusau. Ka company lingsun ha ka sing tho dieng ka laong ba kini kinong trei ha ka lingsun kila sha wengkam namar ka jingle bamsun nyaw bat ka jingbam ai ya ka jingtip ka badai ha ka por ba pelong ya ka jingtokin. Ka long ka jingkmen ka bakraw ya kinong let nong wan ka Bihar bat ha ki benta mi ngi jong ka Jylla Uttar Pradesh. Hadian baka train Vande Bharat Express ka bapanya so bat ka Patna banlet sha Gorakhpur la ple pat ba ha ka sing tho diang. Ya kini ka high speed train la ka we lama da Menteri Ramba Adu Karin Narendra Modi ha ka jinglet yu ka cha chong u sha Bihar. Katna ka koi ka khia jong ka Jylla Gujarat ha ka sing tho diang ka la ong ba ka jinglet DNA ka la ban pentikna ya ki arspa arphongot kilanot ki bala du e ya la ka jong ka jingim ha ka jing the jong ka lingsun flight AI 171 jong ka Air India ka belajar ha ka khat Tarik jong benai Jylliew. Kawai ka audio clip balakren do Deputy Chairman jong ka Karnataka State Policy but Planning Commission UBR Patel ubadairu MLA jong ka Seng Congress kala pau Pyrthei ha ka singi tho dieng. Ha ka ba kala mi ka jingkno ba ka don ka jersey bamsap ka ba shirkai bha ha ka tanat Housing Department. Ha kani ka audio clip upatil ulakam balada ka jingpla jong u kalong ka ba shisha kan kta bha ya ka sarkar balaya lam da ka Seng Congress. Ki pulit ka District Reserve Guard pat Shipai BSF ki barang yai piteng man pelong ya ka jingkhnra le no ha kangka District jong Jylla Chhattisgarh kila yo ban siat yap ya ka wega kan thei ka bade ka khot jong ka Seng le no mois. Kani kala ja hadin ba kala mi ka jingat herkuli ka bajur bha ha ka steps ni tho dieng ha ka klaw berben jong ka shnong amatula but kalpar ka badang hap hapo uput rekam jong ka Chote Bethia Police Station. Matapat niya Pash Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka Israel Defense Forces ha ka singit hodieng kala pentim ba kala ther na phang da ki namding ha ka mit shiteng sinya ha sor ba teran but pinpra ye ki jakashna namding jong kari Iran bar ki jakashna tyarthma nuclear. Ki jaka ba ka Israel kala ther namding ki kenthubru ye ki jakashna namding missile jong ki Shipai but ye ka headquarter jong ka Organization of Defensive Innovation and Research ka Iran. Ka Sarkar Australia ha ka singit hodieng kala pensange shwa shipor ya ka jingtrekam jong ka embassy hapok kari Iran bala patharu ye ki nong trei bakin mi no shwa na ka tai kari kat ba ka jingale thma hapdeng ka Iran ba ka Israel ka dangai piteng haduk ini kisi. Menteri Ramba Adu Kari Israel Benjamin Netanyahu ha ka jinglet jungo ya ka Soroka Hospital ha Beersheba ula penramjur ya ka jingther namding ki Shipai Iran ya ka ni ka hospital ha ka ba bun got kinong pangkla mensaw kunthupru ki doktor ba kinong trei jong ka hospital. Muhammad Islami belong ukli jong ka Atomic Energy Organization of Iran ula pha da ka shithi sha president jong ka International Atomic Energy Agency ka United Nations Rafael Grossi
Da kajing kentu bakani ke agensi kadiban kren AA bat ban penram ya kajing her thma jong ke Israel ye ki jaka penmi nuklear jong ke Iran. President jong ke United States Donald Trump unsa shim ya karai haki artayo ki bansawan laun ai hukum ne man kerwit ya kari Iran. Lai thu ke press secretary jong ke White House ke Caroline Leavitt hakajing kren bakila pathai Khubor. Kari Itali kedang peteng man pentrikam yaki embassy ki badan Teheran bat Tel Aviv pat pedeng ke jingai peteng jong kari Iran ba kari Israel banyak her namding markeliang. Haga juga por ke sarkar Itali kala penbiang ru yaki lingsun ban kin yaki nong Itali ki bakwa ban mi no nakitai ki atli kiri. Lai thu menteri ke sarkar ubakmi yakatrat Foreign Affairs and International Cooperation u Antonio Tajani. Menteri nombor 2 jong kari Iraq Muhammad Shia Al-Sudani ulapatha ya ke Central Emergency Operations Room for Radiology and Nuclear Incidents bakan long kabapet ngor bha ya ka jingher jong ke RB kabami na ka jingther jong ki namdik balaya siat hapre kari Israel bakari Iran mentala jan shite yoduna. Uhedu kishipai kari Pakistan u Asim Munir ula pelong ya ka jinga kren kababnya kumno banya kon persya ya kamle no hadian bakalami ka jinga kan at ha Middle East bat ban manra ya ka jinga de ka bakham jan shu hadian ka jinga kendu ya President kari US Donald Trump ha White House. Tikitu Kylleng ki Khubor hakimat kimat natasni. Khubor.